Iro itrai. Haleluya. Para bangit biik. Hakane kapor ba menta. Ngadon ban ong yefi. Ngadon ban yatu yefi. Ngadon ban pensngau. Hapdeng jong pi. Jong kane kapor. Kaba menta. Kapor. Kala hajan yangi. Kapor. Satang kandiat. Kabangidon. Kaba menta. Ngakan tu yefi. Bat ngayawer yefi. Nga ong yefi. Hakani kapor kabakenta. To syakri kaloi. Yo try Jesus Christ. Syakri kambha. Yo belai. To syakri shisha yo try Jesus Christ. Kenang. Baka jing babe. Bapin om lap. Bapin om syam. Bapin om kenduk ya ka. Haka jing em ka jongpi. Kene kadai ka kubor. Bau mensium try ai. Bangan pensngau ban yatu. Ban ong. Hapdeng jongpi. Kilong kepa kilong kemi. Ki kun samla kan tebat chenrang. Kebiyo sngau ke basyak skor. Hagan kapor ke bakanta. Ublen kerkui fi. Ba pindon haka jing pensyai bor jong belai. Bat haka jing kersyan bor ke jong belai. Haka jing don rekat ke jong utrai. Pindon hagan kapor ke bakanta. Ngaya weri pi. Ngakan tui pi. Tu syak skor. Bat tu ngap. Ini ke kubor. Bahkan long ke jing kerku. Ya pi. Bat yangi. Barok lang. Hagan kapor. Ke bakanta. Kapor. Nga ong ye pi. Ngaya tu ye pi. Kala hajan Kapor. Satang kandiat. Ko para banget-banget. Ni im kini kisngi. Kisngi ke bakatu. Kaya ke bakatu. Kapor ke bakatu. Wat sngau pela. Wat sngau lingok. Nga ong ipi kani kapor ke bakanta. Kisngi ke bakatu. Kinwan ki por basyidam. Ki breu ken itang yeladi. Kisngi bakatu. Ki breu ken mat ike jing syidam. Kin mat ike jing pang ke jing syidam. Ki bakalap. Kin mat ike jing Kin kendu ike jing Kin syam jing Kin mat ike jinjar. Kin syam jinjar. Kin sngau jinjar. Halaka jong ka jing Ki sngi bakado. Ki breu ki don. Hapdeng jong ka jing Ki sngi bakado. Ka badap. Ka badan. Tang kata. Ka jing syitam. Haka jing ubreu. Kini kidai tang ka jing sedang jong ki jinjar. What's ngau pela. What's ngau lingau. Kapor nga ong ye pi hakane kapor. Kala hajan Bat kapor ko mentah. Satang kandian. Utrai Jesus Christ. Ulai Januan. Bat ka jingrong noro. Kala hajan. Ka turoi. Pin yo Pin yo snyau. Kan riu. Kabala hajan Nga ong ye pi. Hagan kapor ke bakanta. Yo wai po wai. Naduk kilong kepa. Haduk kilong kami. Haduk ki konsamla. Lada piyo rade. Baka jing ke jong pi. Pimpat kalah ke bemot. Pidang yok tia. Haga jingken oi. Ki buthap jong syaitan. Pidang yok tia. Haga jingken oi jong ke jing kuak brai jong kedok. Pidang yok tia. Hake jingken oi ke jing sngau bah jong mereka pertai. Lada pidang yok tia. Hake jingken oi jong mereka pop. Lada pidang yok tia. Hake jingken oi ke jing sngau bah jong mereka pertai. Lada piyo lade. Baka jing jong pi. Pidang yok tia. Haka taka jing yap. Kebakan jaman sim. Lada piyo lade. Pidang don katakan jing jong pi. Kalong ke yap shisha. Katakan jing yap kebakan jaman sim.
Lade pio i berkata ke jengem ke jompi kam don kata ke jinga dai bat oblai. Bagi i kata ke jengem jompi kam don hajan oblai. Berkata ke jengem ke jompi kalau ke yap shisha na kata ke jinga dai bat oblai. Hakane ke por ke berkata. To kijoi kloi kloi. Na ka jing yo tia. Kijoi kloi kloi. Na ka jing yo tia. Hai ka jing kan oi jong soitan. Kijoi kloi kloi. Shem me ka rai. Hai ka jing em jong pi. Shem me ka jing kot jing mot. Hai ka jing em jong pi. Rai na duk ka donut jong pi. Rai na duk ka men same jong pi. Rai dah kata mensem ke basisha, dah kata donat ke basisha, dah kata jingem ke basisha, dah kata jingmot ke basisha, ban kala ke bamut kloi kloi na kita ki pop ke jongfi. Ban kala ke bamut kloi kloi na ki pop ke jongfi. Ban kloi je lah deh. Ngakan tujuh ya pi. Bat ngadak ong ya pi. Hakane ka por ke bekenta. What buteng? What can sting? What let sting? Yala ka jong ka jing em. Tu kala kamut kloi. Namar ka por kala hajan Namar ka por ka don satang kandiat yangi. Kata ka jingwan ka joblay. Kata ka jingrong no. Bat kata ka turoy kan sariu. Kalong kepala hajane kan slam show. Dede kadao pen kaloi yala de. Pen kaloi yala de. Kala ka bamot. Pan map iki pop jampi. Pediang ka sna mo jiso. Kot yo jiso. Unwan ka GM jampi. Pediang yo jiso. Ha ka donut jampi. Pediang yo jiso. Ha ka men same jampi. Pediang yo jiso. Ha ka GM jampi. Ai baga GM jampi. Bau jiso uni yolot ya ka. Ai baga GM da jampi ro. Pen yo jiso. Pin sham yo jiso. Pin yo jisu pin sham yo jisu baka ka jingam ka jompi bakan long shisha baka dai ka jamu jisu pin long ki kon joblai ba pin yo long ki ba ik ke jong try ki kon jong ka hima ka jong try ando jisu dan ka not jompi ka pop kan am dan borshu aka met jompi la shin sha do jisu na ong ipi kapor kala hajan kapor satang kandiat jangi ngayo wer bat ngai kentu ngaong ye pi kan kapor to syakri kloi kloi yo blai syakri kloi kloi yo jisu pen kloi ka donut jompi pen kloi ke men sim jompi pen kloi ke jingmot jompi pen kloi ke jingem jompi ban mare kloi kloi ban syakriyo try Jesus Christ ban syakriyo blai ban syakriyo nang penem jongi ban syakriyo no same jongi ban syakriyo neu nong suspa jonga jompi pen kloi la de ban syakriyo try hallelujah syakri kambha yo blai to syakri bhayo try Jesus Christ. Syakri janai. To le janai. To im janai. To yai janai. To try janai. To syakri janai yo try Jesus Christ. To syakri shisha yo belai. To im nak katakan jingem keba shisha ban syakri yo try Jesus Christ. To yat dah katakan jing shisha ban syakriyo try Jesus Christ. To try katakan jing shisha ban syakriyo try Jesus Christ. To kren yang jing shisha ban syakriyo try Jesus Christ. Syakriyo belai daga jing embaro. Syakriyo belai daga IT lot met bat mensem. Syakriyo try daga ba syangya lot yala ka jong ka jingam how try Jesus Christ ben kloi yala de
ban syakri yo blai nga ong ye pi ni ai ngo yo blai ni ngau ngo yo blai ujit ingin akan ke pertai bat ula pelong yengi bangin long kita ke nong mane ya o bangin long kita ke ban syakri ya o namaru i yang ai pi ubadap shisha kata ka jing yang ai pi dai te kadau pen kloy la ka jong ka jing ban syakri kloy yo try Jesus Christ kenang baga jing babe kanom lam ya pi kenang baga jing babe pinom syam ya ka kenang baga jing babe pinom kando ya ka topen kloy ya ladi lada pim syakri utrai menta nga ong ya pi yo pin babe pin syam ya ka jing babe pin kando ya ka jing babe lada pi buteng lada pi dang artatien lada pi kaistin lada pi leste yo jisun wan kendet yo try un rong ye laki jong kendet yo ka turoy kan riuno pin babe para banget be pin babe but on do try khang no e ka jing khang lada babe man kanaro kam dan jing mot sho but kam dan jing man toy sho pet man tang ong e pi don kamet ke bakia ke bakoy to syakri kloy yo try Jesus Christ pet nga ong ipi menta pedang don ha pedang ke jingmut jing berkat ke badang biang bat kerta ka jong pi ke badang biang to syakri kloy yo blai pet nga ong ipi lade pi kaisting yo wan ke jing pang yo wan ke jing shitong ondala pi tia age jing tia pi mlak shi ban ki hang ta pi trang ban syakri belai hang ta pi kuat ban syakri belai la khang kalat pi babe hang ta pi jau ki umat hang ta pi yam hang ta pi shanu te ko por chunga ka bala leng ngala kaisting ngam syakriyo try dengan ong ipi kadang don ka met ke babiang kadang don kerta ke bapura kadang don ka met ke bakia ke bakoy syakri kloy oblai pen kloy yeladi tolong bela kloy ban syakriyo try Jesus Christ kenang bapin om babe kenang baka jing babe kan om lap ipi kenang baka jing babe pinom syam ya ka kene ka por nga ong ipi la don ka ketin jong blai hajan jong pi syim puli lang bat ngane ka ketin ka jong blai jisu u ong ya nga ong ipi lang ba na ka ketin ka jong sngap ngan puli pedeng jong pi naga gospel jong Lukas chi peu kalanong ka dekat ka ba ar punyao ki ketin ki ba ong kum ne Eulia thu bat ul ong men I yo try bo blai jong me deka donut jong me baro bat deka men sim jong me baro bat deka bor jong me baro bat deka jingmut jong me baro bat yu para marjan komba yala de haleluya yoro try ka bible ka keren ngi ka ketin jong blai ka keren ngi kene deka jing keren ka jong blai na pediang nga ai jaka ka donut jangan ni ketin jong try men it you try ubau belai jong me dah kata ka donut ka shisha bangin it yo belai dah kata ka donut ka shisha ka bangin it yo belai dah kata ka men sem ka shisha ka bangin it yo belai dah kata ka jingam ka shisha bangin yo belai dah kata ka jengam ke ai tilot ke bangin yo belai dah kata ka men sem ke pelot show belai ke bangin yo try dah kata ka men sem ke pelot show belai ke bangin yo belai dah kata ka donut ke pelot show belai ke ai lot show belai ko kon joka to ai ka donut jong me hanga ong utrai Jesus Christ ada pi yo belai shisha ai ka ni ka donut jong pi ai ka men sim jong pi
show try Jesus Christ có khôn chẳng à tôi ai cả donut trong mẹ hàng à ông try Jesus Christ ít dỗ belai ki bor ki call jongi ki jing start ki jing la jongi paro habangi ít dỗ belai ngin the island show belai ka bor wa pidon lebih ít dỗ try tôi ai show try ka bor ka pidon pendan buram ika haka buram jong belai ka jing start ka pidon to pendan buram ketika jing start ka pidon to pendan buram ika haka buram jong belai penteri kam ika haka buram ka jong belai ka jing champang ka pidon ka jing start ka pidon ka jing champang ka pidon to penteri kam yaki nagra banta ka kam jing penem jong belai ka kam jong kata ka jing penem ka jong belai to pendan kam ika nagra banta ka hima ka jong try nagra banta ka kam jing penem jong belai nagra banta ka buram ka jong belai lada pi ichi shayu try lada pi ichi shayu belai ka bor ka bangidan ngin penteri kam ika nagra banta ka hima try ka jing start ka jing champang ka fidan to pentrai ka meka na ka banta ka buram ka jong try na mata ka jing penem ka jong belai na mata ka hima utrai la pi ye jo belai ai lut show belai baro ki jing perkhat ke jong pi ai lut ki kti jong pi show try ai lut ki jing mot jong pi show try ai lut baro ka rangyang ka jingam ka jong pi haga kti ka jong try ye ka beda shanya lot ka jingam ka jong pi haga kti ka jong try utrai de yo ban shen charlotte ye fi anda pila ai lut anda pila shanya lot uji suam kumne shisha hai pila i yang a anda utrai chem sngoba baru ong kum ne ngai pi to sumar bat to kongo bat to pediang ro bat to le ro ya kata ka banga i pi na hukum ifi sumar bat kongo bat le ya kata ka banga hukum ipi ujisu hukum bingai pi kat ka bagi nang ring mensim man islah kan pertai kat ka bagi nang tan mensim islah kan pertai kat ka bagi ya pikir man islah kan pertai ngin im na ka banta kata kai himau try ngin im na banta ka jing penem ka joblai ngin im na ka banta ka baram ka joblai ngin im na banta ka kerteng ka jong jisu ngin im na ka banta ka joblai ya roy try hallelujah ublay hukum yang hukum ya fi kumno hukum yo Petrus naga gospel jong Yohanes ar pawai kalanang kada khat ba khatsan habaki abam jasta jisu ang ko simon kun joda mi igni am sisaya nga ubru jong blay uya thu ukuran bet yak ke badan ka donut jong hai ko try na i ya me untuk sa hukum ya ublay hukum ai kam ni ai kam yo ong tup sa ikilang berot me ijonga me ichi saya nga hai ko try nga i ya me to ap to sharai ikilang berot ki jonga me ichi saya nga tup sa ikilang berot jonga ong try Jesus Christ ta bangin le ikata ka hukum ka jong blay bangin kok ngok ya kita ki ba ublay la hukum yang ni bangin im hakata ka ba ublay udah mon yang udah mon ya pi na ong ya pi ublay la jit ya pi ublay la jit yang ujit yang ban syakriyo na ong ya pi ka jing syakriyo blay ban le ka mon ka jago ni ka ya kata ka ba ublay mon yang bangin le ngin shim da ka badon ka jingkit klik da ka badon kata ka jing shim ka rai da ka bad shim kia bad da ka donut ka ba shim minot da ka jim ka ba don ka jingkit klik ban le ka mon ka jong try pet nga ong pi ka jim jongi ni ban don kata ka jingkit klik bangi don kata ka bangin shim halade ba pide ban singau kit ram ba pide ban singau don ka jingkit klik ban le ka mon jong try Efesus 3 kalanang
kada khot ke ban rew om da ke ba syakri tangah khamat jong ke brew lene ban pen singau bahai ke brew utrai la jit ingi ban long ke syakri ke jong ban syakri da kum no fitiap nam da ke balek ke mon jong kom ki syakri utrai kom ki syakri ublai kom ki bangit ke joblai kom kita ki bait ke joblai kom ki basuspa ke jotrai kom kita ki nambut ke joblai kom kita ki ba i jotrai ki ba syakri utrai kane ang maktin joblai ya ka bangin le ka ta kamon ke joblai nado ka tanrai ka donut ke ba shisha ke jongi le ikata ka boblai mon ya nga le ikata ka boblai mon ya pi le ikata ka boblai mon ya ublay umon yang ai pi bangin yai ban bot ye kalanti ka jango baka GM jongi kan ya dei baka gospel kan jing syakri jong fi kan ya dei baka ketien jong blai kan jing syakri jong pi ai ke bangin syakri shisha yo try Jesus Christ what you let kai what can sting what new sting wat le bam patiao shim ga jingkit kli ela ka jong ka chiyam shim ka rai no ong pi ka por kala hajat ka por sedang khandian syakri kloy yo blai ben kloy le de ban syakri utrai kenang ma pin om babe kenang ma pin om singau babe kenang ba ka jing babe kan om lap ye pi kenang ma pin om kendu ka jing babe lo try one utrai ni lam pi shala ka ye ada ka turoi kan riu pin her no utrai wan shaw pi on ne pila syakri utrai menta ada ka dok ka jong pila da wan ka jing pang ka jing stom ro pitia no ro pila hun ke mensim pila dap syakri utrai namar kani ka dok ublei wan chini ka pertai wan man suspa e ka mensim jonga wan man suspa e ka mensim jonga syam suspa e ka dok la daw suspa e ka dok ke jing pang ke jing stom kinom dan bor ka dok namar ka dok kan pun ke mensim te kam jupun ke mensim kan ompun bet nga ong ipi la ka lech du jok ro kan ompun la ka rung sya beneng ro kan ompun la du jok ha ke jinjar pin man yap rum yap im rum im ka Bible ka ong ba om dan jing light show la sya beneng ro pin im ka jing sup pin im ha ka jing kemen pin don ha ka ta ka jing im ka bam jing kon ha ka buram ka jong belai harakat ki angel harakat oblai harakat u Jesus Christ ha ka buram ka jong belai ka mensim kan ampun ka dok dekat sapuan dai ti ka da kene ka dok lalu bahak ru umat ka jing pang ka jing stam lalu bapop ru kundu ka jing pang ka jing stam dengan ong ipi kumene sejesen ngapen kan mau ipi ka por sedang kendian ka por kala hajan to syakri keloy utrai Jesus Christ kenang mapi nom babi kane ka khubor nga wan ro ban saman ban sngau hapdeng jopi blai jong jing kemen blai jong jing sok u blai badap te ka jing ai un kar khoi pi bayot sngau bat ki ba sha skor ha kane ka kanta ngan duai na menta jopi tu ni duai try jisu kar khoi ke long pa ke long kame ke khon samla ki ba ngap ki ba sha skor ki ba pediang kane ka khubor ka jong me kar khu try ki kar khu blai ki ya rap kan rat ki ya rap jisu ki pendap ablai ki kan rat be da ka man sim kalong balak loy ban syakri i yame ban i yame ban ko ngo yame ban pen singau ba yame ban bud yame ban im ne ka banta ka chong me ban le ka mon ka chong me bakin long ki bala ready ro ban pen crack ka jing wan chong me ban ka jing rong no chong me ka jing riu jong ka tu roi try jisu ya rap yo wai paro men sim ko menang yalam ki por ki badak sa ha menga da IT ha menga da syang ya na menga da pan ki ne paro da ka kerteng ka em ka badan bor utrai nang pedim jenga jisu ban Nazaret amen amen ya ro utrai ublen ka khu fi ngin se kan du awai pat ka por andok utrai na ai ki khu bor nganang ye ban wan shapi
มันซ้ำบัดมันเป็นเสียวบัดเนี่ยถูกมีคูบอร์กจงตรายนั่นมันตะกบรมจงไลอาเมน